Khubor ka Batesi TV. Lawanda Shapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. San minit ka maulai barok kawai kala dom teliu namar baki pajba kili asim bentah ha ka blackout kum kadak ka jing persya halor ka jing sya penyap jong u general secretary barim ka HNLC uba Chesterfield thankeu ki pajba kila sedang ban penlip ding haman laki dong baki syong kisa nado kapor hanyo beje thik bat hadin san minit kila penme biang Sarashai ka snipat ka khat santrik ubnai nailar arajar arpuai ka badai ka sni ba ka ri India barok ka wei ka rakhe ka sni lai loj ki paiba ka maulai kin te da ki lamayong ha ki yeng ki sam jongki bad yakane la penbena mentahi ka sni da ka sur ki nong maulai miệng nữa ao miệng miệng nữa Đó.